Jimpuli Woman Kasmi. Kajimpule na kashithi Paulos buku shaki Kristan ha Hebrew kalendong kabishipo kadukod katway hado kadpra. Man ulengdo uyeng shakri man kasni panyai terwa ya kito kiju kijin knya kibamla lanu benwengno ya kipo. Henry ujisu ulanterwa tangkaway kajin knya na kabenta kipo bad ula shong junam hakakti kamon jong ublay. Uap hadu ba undabu ya kinong shun jong hapo kikjat jong tangda kaway kajintarwa ula benjanay junam ya kiba la benkun umensim bukun usakhi ya kane hangi namar enda ulaong kane kalong kajutang pangante ban ki enda boy kito kisni om utray ngan siap ya ki anjonga hakido nu chuki pan ngan tho ya ki hakijingmut chuki uong sakane ai ki pop ki jingle pala chuki ngan om ke maushu ti wei bala map ya ki om dan kam jingtarwa shu na kabenta kapom kaktin chong utray kasam shispa shipho kadkhod iwei hado sam Uyawe ulaong how try kan rat jonga tu shong hakakti kamon jonga pangan pendem ya kinong shun chome hapo kislak jat chome Uyawe ulapen yar ya kihima jome na zion tu sinshar halor kinong shun chome nadu dangka lapen kop yame da kapor siem pada kejing phalang kejing khui kum ka umjer dang step perngam ngalakha yame uyawe ulakular pat om kala jumon melong ulingdo shibom jukon kum umelki sadek ka gospel kat kum Markus bukhu tilenong kabasaw kat khod iwei hado arpo sashi sin ujisu ulastang panhikai harud kaduriaw Galilea ubayt pa ubalum saudong yu ulabun kata hadu ba ban se ban kiu ha kaling ban ula shong haka kaling kaladon haka kat ba upat ba ula yeng haring kau hathmed kaduriaw ula hikai yikibun ki ai da ki parshi pad kawai kajing hikai kalalong to shashkor kadon uwei ubriu ubaralait ban ben kat ba udang pet yu sembai kato kat ni ula hab halenti pan kisim kilawan ban pu yu donru ubahab hakado mau hakapaduna khindo usimbai ulami kloi na marba ka khindo kam jeliu haba kasni kalayeng krathang ya ki seilong pan namar ki thiet kim ta jeliu pha ki jinthum kilater khok shisindan kato katni ki simbai kilahab apdeng kishya ki bala san berkejap no ya ki jinthong kumta kimshem seiso Henry kato katni kilaha ha ka khindo kabamha ki jinthong kilaspe kilasan bha pad kila seiso don ki ba lai phusha ki ba Henry phusha pad ki ba shispa sharu paru jisu ula penkot da kabaong uta upadon kishkor bansna to unsha skor habau jisu ula don tang marway ki khat arnod lembar ki kato katni ki way pad ki laker pad yu ban batai ya ki parshi habhi la ai ya ki jimot bari jong ka hima ublay jisu ula juba Henry ya ki way pad ki padon habar tangda ki parshi kumba kinpen sapen Henry kinom yoi
kin ngap sa ngap henrei klem thu kumda kin op hai sha oblei te om map yiki u jisu urakili yiki phim thu ya kane ka pharshi te kumno phin thu ya kano ka pharshi unong pen u bed yakaktien ublei teng kaktien ka ha bharul lanti kine ki brio ki yo sngo yaka henrei kitang shi yo sngo yaka u soitan u wan kloilan pad u rong no yakaktien ba labet haki ki wei pad ki brio ki long kum ki simbai ki bahab hakajaka mau haba ki yo sngo yakaktien ki pyang yaka daga jinkmen henrei kam ngam jiliu haki kumda kimne slem haba wan ka jinjan jar ne ka jingpan ben na ka penta kaktien ki I no shi sanan saki wei pad ki long kum ki sambai bala bed padeng ki sya kini ki long kita ki ba yo snow ye kaktien henrei ki jingkus lai jong ka ne ka jing ka jing eats pa bad ki jing prai haru kom ki wan rong bad ki jab ya kaktien te kim se so henrei don ki briu ki bakum ki sambai bala pen ak khindo pabha ki yo snow ya kaktien ki piyang yaka bad ki se so don ki ba lai phusha ki ba henriu phusha bad ki ba shispa sha ru ka gospel jong utrai